Kani kede ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Kiyo ka jing yap briu na ka jing shlei syaka nyupusan ngut ha sam. Tre kambor ba ki sipai ki NDRF bat SDRF ban li ajing yarap ya kilanot. Pli ka Edimpact ya ka program ajing kai komputer ha ki jakanong kundong lengba ka project Surya Kiran. Pli ka Indigo ya ka jing sakri ki Lingsun jongka banlit banwan hapren ka New Delhi bat Agartala. Bat ka school ko banung kong Meghalaya ban pendan kam na karyam tenrai kong ka uniform jong ka school. Ki khubor ki babnya. Uslap ubalan niya bunsngi, bat ka jingslay ki wa palat bani ka kunro balatay bani adana ka jingslay habutan, kalakta ajori ki babun ki district jong ka Lower Assam, ki bala sa atalep ka Nakaliang ki sipay, ka kunhun NDRF, bat SDRF, kilalit siya ki district ban ajing hirap ikilanon, bat kilapun kunriya jaka ya arhajarnut ki brio. Kajing yap brio hakani ka jingslay bamanta, kalakiyo siya kanyo pusan ngut. Ki district Assam ki balak hamsak tak jur nak ni jing slei kilong ka Barpeta, Kokrajhar, Bongaigaon, Nalbari bat Dhubri. Ka jing slei karakta ya lai pusan lakngut ki patba ha ki Arpotli ki district bat kalatap ya ki Surok ki hospital be ki jaka puli ha ki babun ki jaka Halu Assam. Menteri Rambak Assam Usar Bananda Sonowal ulalit jungo ya ka South Salmara Mankachar district. Ka Edimpact, kabalong ka Educational Technology Company, kabala register bat ka USA bat India, hinan kasingi kalapli ya ka project Surya Kiran. Hapo ka jinglam nanti jong director jong kani ka company, Usanwil Srivastava, rengkat ka jingi trelang bat ka Don Bosco Technical School Shillong. Kathong jong kani ka project, kalong ban ajing hikai computer, hagi school ki badan hagi thanyong kendong, lingba ka mobile solar computer lab, kabalong ka kali kabala pendat daki laptop ki baterai kam daka bor naka sngi ya ki ban pentre ya ka kam daki armut ki start bala yo jing pentibin kini ki champang kin lech sa ki snong ki badan jengai ba na ki jakasar bat kin ai jing hikai ha ki rukom tre kam ki bapunjat leng ba ki core computer ki bakan thop ya ka rukom pendan kam ya ka internet ka email cyber security ki program ba ajing mentoy bat ha ka rukom yedi thiet ka baklem pendan kam chu ya ki kot tengka ni pisaplia ka sarkar India nin kesingi kala ong ba kala pli bat ajing bit ya ka kamti do yong ban khayi na ka benta ki private sector habat jubab ya ki jingkeli ki bede ba kani ka benta ha ka yendor bar lok sabha menteri ki kampar do yong Prahlad Joshi ulo ong ba ka rukom menteri kam bandili lami do yong na ki par lapni ha ka arpunyo tere rempang jong usnem ubalala Ujoshi ulaong baka thong jong kani ka policy trikam kalong banthau lat ya ka yo bandi ya udo yong ha ka babun kinong penmi do yong kini sim benta bat kandan ka jing ko na ka benta ban sim ye kisin jam babhatam ha ka rukom ti par bat ru ka ban ya rengkat bat ka jing sumar bat tengka ya ka mariang saudong upenti bakane ka yeng dorbar balak mi lenti bakandan ka jing di ya udo yong nakipar hakar kom ka basay babeng kanang ban penslor ya kar kom o dor ka basay bat ka bamdan jing buri kat kum ka jing dawa jong ka yo bat kani kan pen klan ya ka jing pen mimar hakari hi berakaway ka District Legal Service Authority jong ka West Giant Hills District rengkat ka jing trelang bat ka office u District Medical and Health Officer kila penlong ya ka program pentipat ba halor ka scheme ban kentiyo ka yo ka kon ya ka balatip kum ka poverty alleviation scheme bat ka health mela ha ka sinong yuksi halor ka phang ka jing kenthop ya baro ban ai kilat kentiyo ya ka jing ka jing kya kathong jong ni ka program kalong ban ai ki jing tip ikipat ba halor kumno ban penduna ya ka jing dok jing kerdo lengba kilat bala ban yo na ka district na ka benta baro I Dr. KC Ajar DMHO jong ka district ila ong ba ya ka ni ka health mela la penlong khnang ban penyo ya kilat jing sumar ha ka pangka sitam na ka benta baro arpho tli ki snong ki badan keleng ka ni ka than bat ila kentu ki pat ba ban sim ni ki jing mentoy leng ba kilat ai jing sumar ba kani ka mela ka ai ki doktor bala pentben
na ka office jong District Medical and Health Officer na Jawai Civil Hospital. Kila penlong ya ka jing examine A bat sam A ru ikidawai siya kinong pang ha kani ka mela. Kani ka kubor kawan sapi na ka All India Radio Shillong. Kaling sun kit pat ba jong ka Indigo kan pleno ikijing sakri jong ka hakali kawan hapdeng ka New Delhi bat Agartala na do ka khat sautri unailar la ong kitlong kubor. Menteri Ramba ka Jala Tripura Biplab Kumar Deb ulai kublai sungu ya menteri ketenat lingsun jong sarkar India halo ka jung menteri kam ya kani sin jam ka ban pentoy ya gi pat ba nong let nong wan da ka lingsun bat ulong ba kani kan wan ra ka jing jam na pring gi pat ba jong ka Jala bat kanong ba jong ka ri bat kan long ru ka jung mentoy ya ki menteri ka sarkar pedeng ki he sarkar bat kinong khayi ha ka ban pensuk ya ki ha kalit kawan. Da ka jing smu ban penrung hapdeng ki kena skul ya ka jing sotu ban id bat sung sarong ya la katan rai kum ki kasi Kasin Xavier Higher Secondary School oit ka bajangai Shipho kilometer na Shillong ngan ong biang ka tu ka bajangai Shipho kilometer na ka Shnong mau kurwat ha West Khas Hills District kalapin mi ya ki uniform school da ki jansem na ka benta ki samla puli kan thai bat kani ka long ka school ka banukong ha Meghalaya ban penan kam da karyam tenrai kum ka uniform jong ka school Kasin Xavier Higher Secondary School oit kadi ka school ka barang supli thamai menta usnem balapan ya da ka Society of Jesuit bat kala sedang da san punyongut ki khna school ki bakenthop ya lai puingut ki kinthai bat arpun riungut ki shinrang principal kani ka school Father Paul Kolo ulaong ba ki uniform school kilong komni ya karyam tenrai la pendan kam tang hapdeng ki khna kan thai bat om sim pendan kam hapdeng ki khna sinrang namar ka song dor rem palat ka sarkar kla penjalan ni ka tarik ka bakhat do ban penbiang ya ka income tax na ka benta ki pat ba na ka benta usnam arhajar khat pra arhajar khat khandai na ka lai phui tre unai tung sha ka lai phui tre unai lar ha ka jing plat kubor na kaliang katenat ki kampisa tengka jong sarkar India ka ong baya kani ka rai la shim hadien bakala yu jing tip na kinong siu khajna baki mahat jing na ki babun ki daw kunthop ru na ka jing penjalan por ka tarik ka bakhat du ban penmi ya ka form number khat riu na ka benta ka snem lum jing khen arhajar khat khandai arhajar arpho RN Ravi unshim ti thmai ka kamlat jong Nagaland bat unshim smai sa ka kam ha ka sitere unai lar ye thu ki telong khobor Ravi un poi ha Nagaland ha ka laipho la ni laipo itere menta ubnai bat ulat ubamenta uba ka portri kam jong kala kot ha ka khat pratere menta ubnai PB Acharya mi no na Nagaland ha ka bakut jong ni ka tayo Henry undang tre ye ka kam tat hadu ba Ravi undala shim smai ka Jala Nagaland kan ai kublai ya PB Acharya mentakasngi lengba ka jingyalang ha Kohima President ka Meghalaya's Got Talent Search Organization ulapentip bakani ka kunhun kan pelong ya karensan ya ko Meghalaya's Got Talent Season 4 menta usnem ha ki kerdan prepare kaban sedang nadu ka audition ha ki khatwi tili ki jaka ha keleng ka Jala bat on penbut pat da kelempung yakun ban yu ra ka nam la adu ka mega audition 1 kan long ha ka arpho tri unai lur arjar khat khandai bat ya ka mega audition 2 on penlong ha ka arpho tri unai lur arjar khat khandai ka quarter final kan long ha ka khat khandai tri urisau arjar khat khandai bat ka semi final kan long ha ka artri unai wing arjar khat khandai ka jinge ko ka bakhat du ban yu ra ka nam la du kan long ha ka khat sau tri uno pra arjar khat khandai kani kerensan kan plilat iki khna bat ki samla kumjuru iki kunhun bakin penpau perthei la ki sam halaki rukom ba per menta ka kanti ya ki jinge ko an pen I lengba ka national TV channel bat ru ha ki local TV channel kap tu kani ka khubor lakut ka balawan shapina ka All India Radio Shillong